Dari sini kitab jing start long ke ban riu kat iway haduk sau. Tôi sẽ score nomor kata gos im bat to sing thu to sumar pi kinong sensar ka perthei bayar. To sengap pi ki ba sensar ya ki pat ben riu bat ki ba kop ba pi bun hima sima. Ya ka bor sensar pi la yo na utrai. Ya ka bor im la ai da ubah halor tam. Uban sawat benia ya ki kam ba pile. Bat unsah tokit ya ki jing temu jong pi. Namar kum ki sakri jong ka himai jong u phim siamla sensar bha ne phim rakhe ya ka ain ne phim ya kumba mut ublei. Kene ka jing thok ka bakwit amata ka singi kai thu sai bha yangi ba kabor sensar ba kibriu ki yo ba ki sensar ha kan ka perthei kamdei ba kila le sitom hi ba kisa long kinong sensar henrei lem dau blei ulamang ulabu ulamanjur ba kin long kinong sensar kanam long dalile ru em da kumta den kata ngibun sin ngi perkhat kumne ba ngi la job ya ke election sordar, election orang Badong, election ha orang Babalang, election kino-kino ki padai hakane ka perthei ngi perkhat ba kadai ka jingle bha jungi jing tresistom jungi ki buru ki kami i ya ka jingla jonga kam dei kumta rei mun sin bre ngi singo bakalong kumta bat ngi singo kraw bat teng-teng ki buru ki ba sensar halor jungi teng-teng ki perkhat bat ki ong halade ba ngamata ngade bos ngala ban lekat ba ngasngubit barak khai kin sa kongu yanga kata di jing perkhat bakla terima kata tungin kongu yakene ka kitab jing start long riu khot iwe ru sau ba kidon ter ki dekat ba hakene ka step tang de kini ki sau teli ki dekat bat ngan repeat biang sa sisin ya kabor sensar kene nak dekat ke balai ya kabor sensar pilayo na utrai ya kabor sim la ai da ubah halortam uban sawat benya iki kamba pile pan satu kit ya ki jingmut jong pi den makata tungin ya ken mau ngir iwe wala dangim long kinong sensar ru andre kinong sensar berit barok khai ni long ngati nomor kata ingin ken mau ya kene ade ke jing ai jung blai om ke jing thau jongi jing la jongi